ngai kublei fi barok ki bopet ye gedega channel ngai ubling kot kui fi limba gane ke channel bat ngadon gane ke pot bani kran bani benta ye ka tin ke chong blei ka kubor ka baling kot e pala bat hakane ke pot ngai gane ka kubor jong gane ke ji gane ka tin ke chong blei kumno finish lock ki bri ki badon kami ke jingpin kia ki badon kami ke ching pelai ki badon kam ban pediang yo turai jisu hawa balai ngabu ye kata ka jingkeli ngabu ita ka jingkeli na basunsi ageri ki singi ki mi ki bri ki baturai ka kam jong blei kila long shabar na gane ka bible jo ka tin ke jong blei yeslok hebrew ka long no sam kran de gane ka da kane ka khri de ka jingmu chi berkhat de ka experience na de keren de gane experience jo ka bible ka tin ke jong blei ka wai ka de khot tin jong blei keren lara filet ya kana kolong yang haba phim keren ni gane ka de khot jo ka tin ke jong blei kalong ka bale no kalong ka bale no ai namar ki bru ki don kami kene namar ka bible ublei wang pha ya la ka chung ka tin bat kan ka tin ka jong blei kan pan khia ye kita ki bru ibadan pre ke jing ya ibadan pre ke jing pang ibadan pre ke jing stom kumno ban yeslok ka don kam palan buni giri si kran daga jing start la de kran daga jing start bro ka tin jong blei kam don ka tin jong blei kim yo ki bro what aga genius ru ha gidi ki singi tu fi ki bro ila kamiar ban keren ni ka bible ka tin ka jong blei haba phim keren ni ka bible ka tin jong blei kam don bor ai klem ka tin ka jong blei ka bible ka tin jong blei kam don bor ai takadau babun wat ki batrai kam jong blei wat ki pastor ki missionary ki rung shikolong yang ki klat ye ka ai ka bo jisu ukuran na ka gospel jung lukas nung ka shipo khot ka basam ki klat ban keren ni gani ga khot ujisu hikai la ke jong ki senran na fi dei ki senran ki jong trai ana fi dei ki shakri ki jong trai ke mau ban keren ni gani ga khot ka bo jisu hikai la ke jong ki senran wong sha kanu kono golong yeng ka ba phirung to keren ni ka ta golong yeng long ka jingso bat la ta ka nada ka long yeng ka pedang ni ka ta jingso bo jisu christ ulong usim juga jingso ulong ukun juga jingso ong ka bible ka tin jong bleng Teteng ngem keren ye ka ne ye ka e ka bo jisu hi pet kini ki apostol ki senran jong jisu aba ki rung ye tu fish kono kono ni ki keren ye ka ne ki keren ye ka ne takara haba phi slok bo bru don kam ye ka chingpin kya fi don kam ne slok shwai ka ba ningkong ta fin keren kala ka bo mot namar Petrosu uang haki kam apostol haka sngi ka bo ya lap iki kam apostol nong ka ba ar ka khot ka ba lai phun riu le phinyo le phra wong kala ka bo mot fi ta kara village sikilong yeng itu balai ki brigi yo e ki chingpang balai ki brigi kendu e ki chinga balai ki brigi kendu ka pis ka chinga ka pis satingka ka dau baro ana mar ki brigi kim tre ban kala ka bo mot kamen to yo breu le ni ka breu kin yok khia ka do andre ka mensim chuki kam yok khia na mar ble wong pa la ka chuk tin ba ka ka tin ka chonga ka tan khia yaki ta ka ra ble pa la ka chong ka tin ni de mane slok e ga chingkla ka bomot breu don kaman kala ka bomot ade mo kla ka bomot pediang ni to raji su ku munong pene ma ka chim ju jung u ni chong ka shimet baradin bola pediang haba ki breu chong ble ki dwai bukti ni tu ki tu mensim chuki chimpang ki mi ki kerya na kamet chung tu breu na ni ka to breu ta ka dau boleh jisu kuran haga gospel jong yo anis nong ka basan dekat ka bakasau adin bola pencia inu breu bapang lai po prasnem ujisu wang namar lamap ikipop jome wat laptop chu ya nada mele pop kan ja ka bakam sniu ge jing jome namar jisu ukran ni kang fast ya ge jingkla ka bomot lada nu bro kla ka bomot ke jingpang ga nam la manet dan por namar ka bible kristin jong blei ke keren na ka ni gospel jong yo anis no chpo ko chpo unong tu umman taman tu andre ban penjat ban penyap kani ke mission jo setan hadup kini gisni baki longin lo sem ki jot igini gisni ki pat ki pra ki gisni namar omdon igene ye ke ke tin ke chong blai ka bible ko no ho se ya nen nong ka ban riu o ka nong ka ba sau ka ban riu la penjot yo pat lang jonga namar bom don ke ching tip ye ke ke bible ka tin ke chong blai ada file ye slok nu bru ni ka nu bru phim kren ye ka bible fi kan shabana ka bible phila long shaban no jesus christ unong pen im jonga ba chong pi phila long shabana ka tin ki jong blai
Ton karan man keren ye ka tin ke jong blai aya ka tin ke jong blai de ka tin ke jong blai ka ban penbet de ka tin ke jong blai ka ban soft ni ke jing ba de ke jing pang jung to breu ni ka ta ka breu ba ken yok khia ha ka kerten ke jong jisu ha ba phi duai ba ngi ju i ke di gisni ha jing sha ban duai be ksui ha ka kerten ke jong jisu ban duai ban yok khia ka tin jong jisu duai poi shono shono ka chi ke ching duai kam long bible ka kamlong kabau bleu de ya pediang hun namara shu duai lamwer kumno tu breu yok ya nane kumno ko tu breu yok ya namar bla kren lamwer duai lamwer hawa fi duai klem ge jisu tu klem ge jisu tu ye ga ne ga bible ada fi duai pi klem duai ha ka ka tang ge jong jisu nom yok ya tu breu Haji siapa pilih ikilong yang keren ni ke kitab Israel nong ke pesan pelai dekat besar-besar nong pada jinjam sam jisun pet kia. Keren ni ke gospel Lukas nong berpra bakatu ke kentei berpang mi Islam ke wat yu jisu bak kata i jengkup jung jisu ke yokhia. Lada fikiran ke kita ki message ni kita ki khobor lai fikiran kita ke longying ki yokhia. Shti Petrus nong ke ba ningkong ka shti ningkong nong ba ar kha so ong de jinjam sam jung jisu on pen kia. Namara ka snam ke jong jisu ke bala sya alo ke ding fla ara just nem shwa ke don bor ban map iki pop ke don bor ban pen kia ngara kwa fi ki betrei ke kam ke jong play kam per fi ki pastor fi missionary yele ban kren ya kan ke tin jong play wat kren de kan ke jingmut jong fi wat kren de ke jing start jong fi wat kren de experience jong fi kam toy ke to experience jong fi kam toy ke to jing start breu jong fi la fi kren nara shabar na kan ke bible ke tin jong play u blay burom mi to breu ba kren de ke jing start breu jong u blay num burom mi to breu ba kren da ke experience la de la fi kren ye ke experience ke belong ke bible ke tin ke jong play u blay burom mi to breu namar u burom la ke jong ke tin takarau kan ni ke tin ke jong play ke long ke badon kam Hafpet igen ke kubor. Jadi ke kubor ke balingkot ke bang akwa ban keren. Ngada ban kiai fi ki betrei ke kam ke jongbleng. Ye fi ki boong ki blak pediang ke torai jisu. Ada fi lak pediang cha torai jisu fi nom keren ke jistat jong fi fin keren daga ne. Daga ne ke bible ke sin ke jongbleng. Kumno bani syllok ke briew be chong suit ro. Unyo amat ching plai kumno fin duai ben be tu briew be chong suit ro. Takkan au palai mi di ki kenta fi duai bek sui akan talai kenta khemi duk sui namar wa film tip ye kane la fi tip ye kane fi ya ke kum kane phela ban chok di sin bo ba ngange yang bakane tin ke chong play ka bangai kenta ni ka baki beliau akan kerku ni fi ai fi ya english kemada ka di bible tin ke chong play play dorang ka lembat fi nan ta ko brom chong play amen